Kador barba kabaan pelong da Khasi Hills Autonomous District Council haka santarik nailur Hamadan Pulo omtang baklayo ya kajingkrshan na kisiem ki lingdo ki wahadadar ki bakra batri jong ki hima bat ki raj henrei kumju ru na kasenjuk ki rang bashnong henrei kalayo ru ya kajingkrshan na ka Jaintia Hills Autonomous District Council bat ki kli nong senchar ka rilom Jaintia habe keren begilat pathai kubor haka laipuitrik nailar u Chief Executive Member ka KHDC uba pencngan NCM ulaong ba ka GHDC bat ki klik nong senchar kentup ki daloi bat ki senjuk kirang basnong na rilom Jaintia kilapen pau ya ka jingkloi banis nok tilang bat ka GHDC haka dor barba kabaan pelong haka santerik Hamadan Pulo uba pencngai lo pentip ba haka te ka dor barba onya keren ru halor ki an jo ki hima ki raj bat ya ka KHED Appointment and Succession of Chief and Headman Rules ar hajar katsan kabalapen kubor ya kirang basnong ka KHED Land Development and Building Regulation ar hajar katsan ka jingkentur port jong kemuda syaki jaka bahap apo ka 6 schedule lembat ka jing persya ek ordinance bala menjor da sarkar jela long ka jingilang haka nyutrik chung ni bunai haka ba da ka wei ka sur lai menjur lang bar ki khli ng sinsyar ka ba kantop ya ki siem na ki hima lingdo ki wahada bar kumjuro na ki right kumjuro na kinong mikmat jong ki senjuk ki dor barshnong ki senjuk jong kirang barshnong bapher kumka senjuk kirang barshnong shillong oso kirang barshnong sor ka senjuk kirang barshnong opar shillong ka senjuk kirang barshnong shillong omkan ka mulai tahun dorbar ka senjuk ki dorbar snong pentorum kra maupat ka senjuk ki rang basnong riboy district ka senjuk ki rang basnong na maukon reu bat kuwi ha ka bang ila yarai bat manjur lang ban khot energy lang ha standard mentau penai ha polo ha ka second ground por ka abachi ikwa ban kentu beng sisin syabaro ki rang basnong Siem ki sardar ki paiba nong shong snong ki bahap agi dor basnong baper hapo ki right hapo ki hima hapo bala kumnu ki nyapoy ha katiga jinyalang ka bolong ka bangin ekran ha jingedei ki ag ha ki hima ki right ka Khasi Hills Autonomous District Appointment and Succession of Chief and Headman Rules 2015. Kumjuro ban penpau ya jing persya ya ka ordinance. Hakati yeski ni kran ro kumbala pediang ban menjur daga dorbar gi khidong sensyar haka nyutrik ya ka Khasi Hills Autonomous District Land Development and Building Regulation ar Jakarta ban kumjuro ban penpau gi jing persya ha jing dei ban jing kantor put kemuda ha gi jaga gi bahap haka sikshidel haka bayade bukan ni isku ban bana kalian jongga istipam ting la simkhya ye fusar ka simkhya ban mentang la ban phag jing tip se baro ki hima ki right ki senjuk ki dorbar snong baro bat ting lang aru ban phag ko bor leng baki video juro leng baki jing pentip ba per hoy lang ba ka dat fm lan ya chakmat ban ngi skam ba ka te jing lang kan kring yu pai ba baro na mar ko mangla ong epi bangi ko ala kumno ban persian ban wanra daga true democracy ka ba ga jing shisha kanu ang bangi pentrei ke ki rang ba snong baki iton kam ga consultation nang kat bar ki pai ba bangi skam ba ga desni kan long ka job but mangla ong epi ngila ya shakmat mentang la pha gi tho asiki secretary ki president dong senjuk rang ba snong bagi telang setelah ba mentang ka janmet bon ki senjuk jongki derbasnong kila isong la jong dong la dapi ong ya opar silong la pi ong ya ka siliam kan ki wei ni sutu bagi pai ba klan ya pen kra sai banwan ka di jinam ka jingilang ka bangi kan baik haji dei bat ki rules jong kirang basnong ba kum juru haji dei bat ka building regulations agar padi piring bagi ling bagan ka jingi kan ujung tasni ban kentu se baro ki pai ba apo ka beri nyata bangi poy ni ka jingilang
Isu keman tu bangi ya keban ya kena berusia juga janji hilat tu masih diskusi hak bola play bentuk negara hapus ni bangi kemudian ki bon ki rang basnong nagi naga hasil naga janji hilat tu masih diskusi bahab bagi ilaka per jumki doloy ini apa yang hilang sekarang bagat isni kan long shisha ka kubor ka bashay laga long state central bagi dai bakino ki ain ki bai dai bangi snu bahaban pane consultation ng kapat ngiki baik ba